Kalong ke kubor ka baskau ngeu ya ki babon balang ka ba menta ke sengi ki pulit jong ke Ri Bhoi ke layu abantam ya ka wei ke Khlieh briew bala suba bala shah runar harud jong ka wa Umiam Ri Bhoi district. Katkum ke jing yo lum jing tip na ki pulit ka Ri Bhoi la ong banengkong layo i de ki pai ba nong shong shnong ka Umiam ha ka ba ke lapen tip sha ki bor pulit ha Umiam bat klem da bu por ki pulit ki lahir sha ke te ka wa bat ki lalap shisha ya ke Khlieh briew ka bala per harud jong ka wa Umiam. Nakaliang jong keyboard pulit kila penlong ya ke jing tokit halo jong ke ni ke jing jia but hadin bala penlong ya ke jing tokit kila ra no sha civil hospital nong po ban pendep ya ke postmortem examination lai thoru ba keyboard pulit kila persang ru ban wat ya kiwei ki benta jong kit khotmet but hadin bala lap ya ke te ke Khlieh briew Henry kim lap satya ya kiwei pat ki benta jong ke met lai no tang ke te ke Khlieh briew Nakaliang ki pulit kila ujo da ke somoto bat bandang penlong ya ke jing tokit ban lap ksai ya ki beri ki bodon kiti ha ke ni ka kam bat kat kum ke tolong kubor na ki pulit la subaru baya uni ubriu la suba bala syak pynïap ha ki runar bat ke jing tokit ha ka bedi bat ke ni kadang ya chakman Pegangnya jangan pada Khlieh briew lah. Oh, di Khlieh briew kan? Ni ka skor kita. Minang yang ni minang pegangnya. Ni ka arim tu kan ni? Yeah, we thought like we thought of swimming here, then we saw this, then we got scared and we frightened. Yang lawan Islam ni, yang kam irang isong kata, tinggal lamut ni. Yang ni mah, yang laujan, yang apa dah buat Singapore, ngapai kaham tu malam kemudi ko. Orang jajan, ngapai kaham yang apa pada Khlieh lah. Weather is looking warm, so we thought of swimming, going swimming, then we saw this. Kan Khlieh lah arim tu kan ni? Dang kena ni. Yeah, it doesn't matter. So I Doesn't matter. Nobody should